Kablay pi baro kakerteng jonga kadai eleri dar di karkongor ngasang asa hadum-dum nong thamai bat nga ladan katsaus nem karta ngasang kelas 10 ha auxilium girls high secondary school ngadon rengut shipara bat ngadai iba khaddu do na ki rengut shipara ka jing angnut baga jing thrang jonga ha jing em kadai bangan long i doktor bangan sumari kibreo ka jing sutanat jonga bangan le kadai ban roi te kani kasap kapang ka bangadon kadai ke ka penlong yang ban wan shimenta kani ka surkan ut season 2 but ka jing I mean sim jong imei pa but ki hinmen jonga but ki pana school ru ki nong hikai jonga but ki sisters but ki para lok para jor jonga ru te nga las dang man roi na do lais nem saus nem kerta kibun ki jing mentoy ki bangalayo na kani ka surkan ut season 2 but da ka banga pet iki participants ha kani ka surkan ut nga yo ru ka jing hikai ra de but na ka jing hikai jing ki coaches jingi nga layo shibun ba ki rukum hikai jing I but ka rukum ruai jang haru kala compare mo namar barabor nga shit ruai bha ki classical piece classical music nei hakabon hakani ka surkun ut pan nga ruai di pop song te ka rukum hikai kala pher ba nga ngos scam ban nga kermen bangan job hakani ka surkun ut pat ladang nga job hakani ka surkun ut season 2 ngan ngokmen namar bang layo penan kam hok ikani ka sap ka phang ka bau bleu la ai hanga